Lang baji hang ba bun ba re ki nongshim kabu namar ba ju e re kaba talasi kali ha nongbah ka jylla. Kiba bun ïa shim kabu ki ban ïa pyndait ki diong, ban teh ki lights kiba thaba, ban ïa ñiah ki kali kiba e re ki kot ki sla kiba biang, bang ba ñiah kali hang por ma buaid kiad. Ki bor pulit ka nongbah Shillong mynta la sdang ki ba shi pynlong ba talasi ha ki kali kiba lei kiba wan ha nongbah Shillong. Ha kaba la hi shi ong ba ki pulit ka nongbah la pyndonkam ki ka bor namar ba khlem map rki ha ki kali kiba e jingïadei ba kiba heh bahain ne ki kali jong ki paidbah. La bat bad la talasi lut kat ki kali kiba lei kiba wan nalor kata ba haba joh ki jibat ha ki kali kiba pynkheiñ aiñ te ryngkat ba ka kuna hi la shah daiñ ki. Kheiñ ba pynkynmaw khyndiat long kate, ki pulit Ri Bhoi shim khia bha ki ha kine ki khyndiat bnei kiba la dep ban talasi ha ki kali, te la hi shi ong ba la syon bha ka lei ka wan e shure kiba ñiah kali hang por buaid, e shure kiba ïa ïeng dih kiad ha rud surok, tang ba mynta la sdang wan biang katu ka por kaba ki paidbah la sdang biang ki ban ñiah kali ha ka por buaid, pyndait ki diong, pyndait ki lights kiba thaba, bad la sdang e biang kiba ïeng dih kiad ha ki rud surok namar ba ju e shure kaba ap talasi ki bor pulit.